kalong sya ke ba penkendit dia ke ba kendit benriu ingi batung ini sngap bah bat hatu ka don kam ne am ingi ladangi snai ke ying gasem pengin snas kem ke jingkang bat je ayu ladangi sna ke ying gasem ke ba internet ngidon ke jingdon jing em jongi hapok ke ying gasem ke ba remdor ke ba internet haduk kata-kata hanri lada scam pat ke jingkang tungin ya sngap bah bat ngini syakor ak bang kwa ban yatu epi ke ni ka wei ke jingje hak ba uwei ubriu udon ya ke ying ke ba internet haduk kata-kata hak ba baro ki jaudut bat ki kwalem hanri kimla bat kot kabor kembadon uni ubriu bat kita ki jingdon jing em hapok ke ying kesem ke jong u kila kot daki cruise tengkah bat kita ki jingdon jing em ki ba udon hapok ke ying kesem ke jong u kalong ngila ban ong ba uthit na po US ula ban wanra na po UK bat ki long ki ba compare ki long ki ba kham remdor bat hak ba baro ki kwa hanri kimla hanri ka ba penlong pat ya ki nong tu ki nong lute bakin ap kamang lano kin yo kalat ban rong tu pat ban rakno ya kita ki jingdon jing em hapok ke ying kesem jong ni ubriu hak wei ke sngi kat ba uni ubriu dang le jing le enda ula wan pai ke ai ke biji haba ula rung hapok ying komba yuk to dong peseng kita ki jingdon jing em jong u kita ki share ki ksa ka pisa ka ba udon kila jano bat kila satu kila rong no hak kita ki nong tu ki nong lute ke jing babe ke jing sosi ke jing pat mensim ke jing pat dot ke jong uni ubriu kalong haduk kata-kata bat kala pen babe u hak kata ka klip mat ke bala om tibriu su hak ba ula babe haduk kata-kata da ka bau buru atat bat ula pen kan mau u bahkan mentoi ayu ken ya nga kani ke jingbit ke jonga hak ba ngasna ka yeng ka ba itna nabu kita ki jingdon jing em ke ba remdor ke ba itna hapok ka yeng hanri ke jingkang pat nyang kram sina scam jin lada ngapen scam bahaya ke jingkang ki nong tu ki nong lute ka syam jing e ki ban yo rum pat ka syam jing e ki pakin yo ban tu no lani ban rong tu no ya kita ki jingdon jing em hang ne po ka yeng ka sem ka jonga te ka e ka bangakwa ban pasat jingmut bat ka e ka bangakwa ban wanra ka ni ka khubor rahmat jongpi ki parado ki prasnam kinmen ki para hang ne po ka brinya utrap kalong ba kom ka ribet ka jat ban riu ka jingdon kam kerki jongi kalong ba ngidon kam ya kita ki nong thau an ngidon kam ya kita ki nong thau an ki bala ban thau an ki bala ban sna kita ki an ki ban long kita ki jing yada ki ban long ka jingkang ban yada ya ka rikasi ka ban long ka jingkang ban yada ya ka briu nyau trep ka ban long ka jingkang ban yada ya ka jela ka jongi na ka jing wan herthma na ka jing wan jong kita ki nong tu ki nong lute ki bala jupet jaudut ya ka ni ka rikasi ka ba ije ka jongi ki bala jupet jaudut ya ka ni ka jela ka ba ije ka jongi ha ka ba baro na keleng ka ri India i juyo i bat ki jupet ba ka rikasi bat ka jela me klaya ka wei ka jela ka badap ta kata ka dut ka ngap ladangi phai haki mineral resources babun ba ladangi phai haki ta ki natural resources i babun ba te ka penlong yaki bakin pet bat kin ap kamang lanu kin yo bat yarthma bat lanu kin yo ban rungkli hang hepo gejala jongi bat bakin yo ban khlong ban tu no nang ne bat ban ra no syaki wei kom bakin ki nong tu ki nong lute kila tu no e kita jingdon jing em hapo ka ying kasem jong ni ubriu kila yo ban penon kam yaki kalong kumju kini ki wei pat ki jat ben riu ki ap lanu bakin yo ban tu ban khlong no kita ki spa mariang ki spa khendau hang ne po ka jela jongi bat bakin yo ban ra syaki jela ka jongki bakin yo ban penon kam nam ta jongki te ka ai ka bangidon kam kalong ba ngidai ban don yaki nong thau an ngidai ban klat ya itu ki nong mikmat ki balong kita ki nong sam skim ki balong tang kita ki nong sam pela sam shamwat sam musari sam blanket stang ai sisin san senam le yu kita kan mentoi yu kin wanra kata ka development hapo snong po tau kan mentoi yu kin wanra ya kata ka development hapo ka jela ka jongi handai la ka jingkang kam scam te ka ai ka jing perkhat ka jonga ka jongpi kom kita ki produk prasnam hatungi kendit benriu ne am na ka ne ka jing yo thiak lengai pat ka ai ka badon kam kalong ba la dangi ya kren hi ka solution kalong ba ngidon kam bandon ya kita ki nong thau an kom ba ngala ban ong hang ne ngidon kam ya kita ki nong design ya ka ying
bandon ka jingkhang ka baskem khnang ba kita ki nong tu ki nong lute kim la ban wan tu lene wan rong suk ye ki jingdon jing em napok ka yeng ka jongi ni don kamru kita ki nong sna an ki nong thau an hang ne pok ka jela ki bala ban sna ki an ki kanun ki bala ban yada ki bala ban khanglat ya ki weipat ban yo ban tu ban lute ya ki jingdon jing em namar kamen toy nong mi khmat ki jongi ki wanra ki development hakik sinong ki thau hapok ka jela hapok ki district hapok ki constituency lada kim don pat ya ki jingkhang ka baskem lana kim don pat kita ki an ki baskem ban te lakam ban khanglat ya ki weipat ki jat bin riu bala jupet jaudut ya ka ri kasi ki be ki jongi kamut ba sisin kasngi kita ki development kita ki jingdon jing em nang ne pok ka jela kin sarngat bat kin sajano te hatu kom kita ki khun kasi ki khun khara kom ki khot jong ka ri be ki jat bin riu kom kita ki pat ba nong snong ki badon ki jingkit kli nam ta ka ri be ki jat bin riu nyop trap ka jongi hatu ngi hun ngi suk bala da ki nong wei sisngi ki wan ban ki jit ki nong wei sisngi ki wan ban tu no ki nong wei sisngi ki wan ban rong no ya kaspa marian ya kaspa meiram eu ka ba ublai ula kerkhu kerpang nam ta ka ni ka ri kasi ke be ki jongi ai ba kita ka jingker khu ba ublai la kerkhu ya ka ni ka ri kasi ke be ki jongi kan dei ka jingker khu nam ta jonga jong pi ka jingker khu pat nam ta ki wei pat ki mendari bala da ka jingkren jonga ka long ka badai tung ini sim bat tung ini bu ya kini ki jingkren pakin long kita ki jinghikai kin long ki jingpen ken mau kin long ki jingpen ker siu tia kin long ki jingpen kendit ben rewingi iwei pe iwei kom kita ki khot jong kari bagijat ben riu bat ken mau horkit hordang sange bangin pediang ya kitu ki nomi khmat ki bala ban ai ngi tang ita isyatri hakai sisin sansnem ita imusari ita i blanket stam i shamot i pilasha i pliang ai bangin la ban jit ya kita ki nong thau an jit ya kita ki nong mi khmat ki bala ban snas kem ya ke jingkhang hapok bajat ben riu khnang bagi weipat kian num la ban le trai kli ani kim num la ban yo ban rung ban tu no ya kata kaspa ke bangi kom bajat ben riu ngidon te leng bakan ni ka video ngangai scam baka ai ka banga wan ra khmat de chongpi kan long ka jingker khu nam ta jongi pat kan long ka jing pen kan mau te khublai sibun